Nga la kren ïa kane ka taïew kaba dep kaba mynshuwa shaphang kumno ngin pynkhreh ïa ka jingrong noh. Bad nga ngeit ba ka la long ka jingkyrkhu, ym dei tang ïa ngi ha kane ka jaka. Haleluya. Kiba bun bah ki la mad jingkyrkhu. Ba bun ki ïoh mad jingkyrkhu. Kwah ban ïakynduh. Bad kito ki bym treh ban kylla ba mut, ki sngewthuh ba ngi donkam ban pynkhreh kyrkieh ïa ka jingrong noh. Amen. Haleluya. Bad mynta ruh ba ngan kwah ba ngan ïaid ha kane kajuh ka phang, ha kane kajuh ka lynti kaba ngan kren ïa kane kajuh ka subject shaphang ka jingrong noh. Namar balei ba nga kwah ban kren lane ban pyni ïa phi shaphang kane ka jingrong noh, namar ba ngi don ha ita i khyllipmat jong ka jingrong noh. Nga la pyni nga ïa phi ka ïa ka jong u Kpa kumto ka la leit, ka ïa ka jong u Khun kumto ka la leit, bad ka ïa ka jong u Mynsiem kaba ngi don ma nga bad phi mynta, bad ym dei shuh ha kaba sdang lane ka pdeng, hynrei ngi don ha uto u lain uba kut. Amen. Ngi don mynta ha uto u lain uban sa kut noh syndon. Ha uto u second uba un sa kut noh. Kumba ka baje. Phin thikna ïa ka jingdap shi kynta ka long, lada uto u ding second u ïeng beit thik ha uto u 12. Amen. Bad ban pynthikna ba ka la dei kata ka baje, kata ka kynta. Te ngi ruh ngi im ha kine ki sngi. Ki dak ki shin, ki jingjia sawdong, ki pynpaw ba ngi don ha uta u lain uba kut. Amen. Ym dei shuh ba dang slem. Hynrei ngi don ha uta u lain uba kut. Ha kane ka taïew baroh shi taïew, nga don ha ka jingpynpaw, ha ka jingphohsniew shibun kiei kiei kiba U Blei u pynpaw. Bad katkum ka jingsngewthuh ha kaba nga duwai, da ka don ka jingphohsniew mynmiet, ha kaba nga khie ban duwai, ka wan beit ka jingbatai ba ngin ym slem shuh. Ba kane ka pyrthei kan ym slem shuh. Katkum ki dak ki shin, katkum ka jingjia, bad katkum ka jinglong jong kane ka ri, kane ka jaitbynriew, ka ïathuh shai ïa ngi ba ngi don ha uta u lain uba kut. Amen. Nga la pyni nga ïa phi kata ka taïew kaba mynshuwa, nga la ong kumno ngin pynkhreh ïa ka jingrong noh. Bad nga la pyni nga ïa phi lai tylli ki bynta ba ngin pynkhreh ïa ka jingrong noh. Kata ka long ban shongkhop ha ka jingduwai. Ap ha ka jingduwai, minot ha ka jingduwai. Bad kaba ar, kaba ngin ïa beh sha pyrshah ka dak ba ngin ïoh ïa kane ka thong. Bad kaba lai ka long ba ngin ïaineh beh ruh da ka jingngeit. Haleluya. Bad ha kane ka por kaba nga kwah ban bteng ïa kane kajuh ka subject. Pynkhreh ïa ka jingrong noh. Prepare for the rapture. Amen. Ka jingrong noh, nga la pyni nga ïa phi, ka dei ka jingpynkynriah jaka ïa ki bangeit. Namar ka pyrthei ka dei ka pyrthei kaba ngi im. Don bun bah ki briew kiba la ngeit ïa U Jisu, ki bym pat ngeit ïa U Jisu. Amen. Hynrei ha ka jingrong noh ka Baibl ka ong, ka dei ka jingrong noh ïa ki bangeit, ïa ka balang. Haleluya. Haleluya. Ka jingrong noh ïa ka balang. Phi mut ba ka jingrong noh yn rong noh ïa kane ka ïingmane, lane rong noh ïa kiba shong hapoh ïingmane? Kam dei. Ka balang ka kren ïa kiba kylla, ka mut kiba la pdiang ïa U Jisu Khrist. Haleluya. Ka balang ka kren ïa ki briew kiba la reborn, kiba la kha pat sa shisien, kiba la kha na ka pop, kiba la kha noh na ka jinglong bymman baroh, kha thymmai noh, kha noh ka jingpynbaptis, kha noh, pdiang noh ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ki dei kita kiban shah rong ha kane ka sngi jong ka jingrong noh. Kata ka dei ka balang. Nga la pyni nga ïa phi. Shu buh mynta ngi don katne khrui ha kane ka jaka. Hynrei ym baroh. Haleluya. Ym baroh. Lada baroh ngi kylla ba mut, ngi thrang ïa U Trai, ngi pynkhreh, ngi angnud, baroh yn shah rong noh. Haleluya. Ïoh katba nang kren ïa ka ktien ka jong U Blei kumne, ka jia ka jingrong noh, baroh khoit shi khyllipmat. Bad don sa tang ki ben suda. Amen. Haleluya. Hynrei lada kam long kumta, kordit ïa uta uba shah ïeh ha ka jingrong noh. Amen. Ta ka daw wat nym ïalehkai. Don bun bah ki briew ki shim kabu ba ki ïalehkai, ki ong dang slem ka jingrong noh, dang slem ka jingwan ka jong U Jisu Khrist. Kumba nga ju ong, don uta uwei u rangbah briew ha ka por ba nga nang shu kylla ba mut shen. Nga da kwah eh ba ngan ïalap ïa ki briew. Bad nga leit ïasyllok ïa uta u rangbah, nga ong, ma kylla ba mut noh, ma U Jisu la jan wan. U ong ïa, la ka dih sikret pum dih duma. Naduh ba dang khynnah ma ngi, jan wan shi jan wan da U Jisu, haduh katne ruh ym pat wan da U Jisu. Lamler. Nga jan ong sa kadiat, te ma leh pop kat ba mon ngin ta. Hynrei nga lap control. Bun ki briew ki shim kabu. Dang slem, dang slem. U Noah ruh u ong kumta da ki briew, kylla kaba mut namar sa 40 sngi kan don ka jingshlei. Ha ka jingshisha u la dep ïathuh lypa ïa ka por. Hynrei ki ong ïa u Noah, tymmen bieit. Haleluya. Nga la ong ïa phi naduh ba sdang, ïa u briew lane ka briew kaba kren ïa ka jingshisha barabor ki sha ong beit u bieit. Hynrei sngewtynnat ba ngi dei ki bieit jong U Jisu Khrist. Haleluya. Ban ba phi don ka jingstad pyrthei, hynrei phi shu khlieh ha ka dujok, ym don meaning ei ruh em. Haleluya. Utei u riewspah u shong halor ka spah, thiah halor ka spah, im kyrhai ka lok, hynrei ka sngi kaba dei kut mynsiem u leit ban shu khlieh ha ka dujok. Ym don jingmut ei ruh em. Hynrei uta u briew uba im kordit, hynrei ka jingïadei jong ka Blei ka jan palat. Bad ha ka sngi kaba u kut mynsiem, ki angel ki wanrah ne khyndew ha bneng. Amen. Bad ha kane ka por ka long, kumno ngin pynkhreh ïa ka jingrong noh. Ka jingrong noh ka dei ka jingpynkynriah jong ka, ka long kaba hajan haduh katta katta. Wat nym buhteng, wat nym artatien, wat ong ba lashai ngan kylla ba mut, lashai la shu sngi ngan kylla ba mut. U Blei un ym ap ïano ïano. Haleluya. U Blei un ym ap ïano ïano. Da phi kwah leit bneng, kylla ba mut. Da phim kwah leit bneng, kawei ka ktien kaba U Blei u ong, naba U Blei um mon kawei ka mynsiem kan jot noh. Hynrei U Blei um ju force ïano ïano ban leit bneng. Amen. Ka dei ka mon laitluid ka jong uwei pa uwei u briew. Haleluya. Haleluya. Ban pyntrei ka kam jong U Blei, ban ïalap, ban long jingkyrkhu ïa kiwei ruh. U Blei u khot bad U Blei u ktah, hynrei lada phim sngap, ym don tang ma phi. Haleluya. U Blei u khot ïa kita kiba long kiba la kloi. Kane ka dei ka jingshisha, ka ktien ka jong U Blei ha ka sngi jong ka jingrong noh. Ka dei ka sngi jong ka jinglynñiar. Ka dei ka sngi jong ka jingbabe. Haleluya. Nga la kwah ba phin da sngewthuh shai ïa ka jingrong noh. Amen. Ka jingrong noh, U Blei wan ban rong noh ïa kita kiba ap kyrmen bad U Trai man ka por. Amen. Ka long te, katba phi nang ïalap gospel, ha ka shi khyllipmat phi khlem ïohi shuh, la rong noh. Ha ka por kaba phi nang tem guitar ban rwai, ban ïalam, ban ïa ka jingïaroh jong mane, ha ka shi khyllipmat phi khlem ïohi shuh, la rong noh. Amen. Haleluya. Shuwa ngan sa poi ïa kita ki point, nga kwah ban pyni shuh ïa phi. Ka jingrong noh ka long ïa kita ki briew, ka jia ïa kita ki briew kiba la pynïasuk ïa lade bad U Blei. Haleluya. Kiba la pynïasuk ïa lade bad U Blei. Phi dei ban sngewthuh. Shu buh ma phi ba don ha kane ka jaka, katno ngut na pdeng phi sngewthuh thikna ba phi la ïasuk bad U Blei? Haleluya. Amen. Katno ngut na pdeng jong phi ba phi sngewthuh ba phi la pynïasuk bad U Blei? Ngi shu long tang ki riewbha. Amen. Kynmaw ba ïa ka jingshisha, ka jinglong riewbha, ka riew tipsngi, ym don jaka ha ka jingsngi jingrong noh. Namar ba U Blei u peit ïa ka jingïadei bad U Blei. Haleluya. U peit la ka jingïadei jong phi bad U Blei ka don ne em. Bun de ki riew tipsngi kiba naduh dang khynnah ki khlem leh pop, hynrei kim treh ba dei ban kylla ba mut ban pdiang ïa U Jisu Khrist. Don uwei u rangbah, ba rangbah shisha. Uba la ïakit ïa ka kam jong U Blei naduh dang khynnah haduh mynta ruh, kumjuh hi um ju pep. Wa ïa nga pastor, naduh ba nga dang kynmaw haduh mynta, lait lada ngam lah shuh shisha ban khie na ka jingthiah, lymta ngam pat pep ban leit jingïaseng, ban ïakit, ban ïabah ïa ka kam ka jong U Blei. Ri wan ban ïakynduh bad nga ha ka jaka jingduwai ha Nongstoiñ dang ha kane ka taïew. U dang ong, nga dang thylli. Ka mynsiem jong nga ka dang thylli. Nga sngewthuh thikna ba ngam pat ïoh jingpynim. Ka dei ka jinglong riewbha ka jong nga. Nga sngewmat ba U Blei u khlem ithuh. Namar ha kaba nga duwai, nga khlem long kumba long kiwei ki briew kiba la shem mynsiem, ban tuid ki ummat, ban jaw, ban da phla ka mynsiem ba nga la ïoh jingpynim. Ki khun jong U Blei, ka mynsiem ka phla ba phi la ïoh jingpynim ne em? Phi la ïasuk ne em bad U Trai? Haleluya. Ynda pha rah kti ïa phi katno ngut ba phi sngewthuh ïa kata? Ka mynsiem ka phla ynda phi la kylla ba mut, pdiang ïa U Jisu, pynbaptis. Pdiang Mynsiem Bakhuid, ka mynsiem jong phi ka phla ba phi dei khun jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Bad kum kita ki briew, ynda phi don ha kano kano ka jaka ruh, lada ka jia ka jingrong noh, phin don bynta lang. Amen. Ïoh ha ka shiteng sngi, ha ka por janmiet, ha ka por mynstep, ha kano kano ka jaka ngi ngim tip. Hynrei lada phi na kane ka jaka, iwei na kane ka jaka, lada ka dei ka jingkhot ka jong U Blei shaphang ka jingrong noh, phin ïaher, phin ïakynduh suiñ bneng. Haleluya. Ka jingrong noh ka long ïa kito kiba la pynïasuk bad U Blei. Amen. Peit, kane ka jingpynïasuk ka don ar jait. Kaba nyngkong, ngi hap ban ïasuk bad U Blei ïa ka jingïalong nongshun jong phi bad U Blei. Amen. Namar ka Baibl ka ong, namar ïa u briew la bun ba la kha ha ka pop, bad u don ïa ka dei ka jinglong pop, ïa ka jinglong jot. Ta ka daw phi donkam ban ïasuk bad U Blei. Rom ka lynnong kaba 5, phin da pule na kane. Lynnong kaba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 10. Phin ïohi ïa kane ba ka jingïalong nongshun jong nga bad U Blei, da ka jingïap U Jisu Khrist bad da ka jingpdiang ïa U Jisu Khrist, la pynïasuk ïa nga. Haleluya. Dei na kane ka daw, ynda phi pdiang ïa U Jisu Khrist ha ka jingim ka jong phi, ha kane ka sngi la pynïasuk ïa phi bad U Blei. Amen. Haleluya. Phi sngewthuh namar kane ka sngi kaba phi kylla ba mut, phi ïohi ki pop lade. Kumba nga ong ïa phi, nga ju ïathuh ïa kane ba nga sngewnguh ïa U Trai. Ha ka sngi kaba nga kylla ba mut, nga ïohi la ki jong ki pop. Bad nga ong, A Blei, map ïa ki pop jong nga. Bad ha kaba U Blei u map, nga sngewthuh ba nga la kylla. Amen. Ym don ba ong mano mano ba phi la kylla ko mol. Hynrei ka mynsiem ka phla shai ba nga la kylla, ba nga dei khun jong U Blei. Haleluya. Bad nga thikna, lada U Trai u wan ban rong mynta, nga don bynta beit bad ka jingrong noh. Haleluya. Haleluya. Ngam artatien khyndiat ruh. Namar ba nga leh ruh ïa ka mon jong U Blei man ka sngi. Haleluya. Haleluya. Khun jong U Blei, ngi dei ban thikna shispah na ka shispah, lada phim pat thikna, hap kylla ba mut. Amen. Lada phim pat thikna, ni tip. Lada jia ka jingrong noh ha kane ka sngi, tip nga don bynta ne em. Lada phi dang artatien, hap ban da ïit shuwa ïa lade. Kumba phi ïit ha ka ïit khmih, ïit ïa la ka jong ka jingim. Lada phi dang ong em, kylla kaba mut. Haleluya. Namar ba ïeit ki khun jong U Blei, ynda kan lap kyndit kata ka sngi, kan don ka jinglehrain kaba khraw. Kan don ka jinglehrain kaba khraw. Haleluya. Ïa ka kyrteng jong phi yn pule paidbah ha ki bneng, ha ki angel bneng ha kane ka sngi. Nga la ïohi ka sngi jingbishar. Amen. Ha kaba U Blei u pule ka kyrteng jong uwei pa uwei ha ka sngi jingbishar. Ym dei ba shu pule. Haleluya. Ka sound system ha bneng phin ong kumno. Haleluya. Ha kaba U Trai U Jisu Khrist u ban shim bishar, un pule ïa ka jinglong ka jingim jong phi. Ki paid bneng bad ki angel bad ki briew baroh khoit kin ïohi ïa ka jinglong arsap jong uta u briew. Ngi lah ban buhrieh ïa ka khyndew, hynrei ka sngi bishar phin ym lah ban buhrieh. Ki pyrshang ban ong, ko Jisu, map ïa nga. Ki dang sngew lehraiñ, ki ïa ïam. U Jisu u pule paidbah ïa ka pop jong phi. U ong, ha kata ka tarik phi leh ïa kata kata ka pop, bad haduh mynta phim kat, haduh ka sngi jong ka jingïap, u khlem kylla ka mut, u sngew biang, sngew niam, sngew hok. Un pule paidbah. Nga ïohi kata ka por ha ka jingpynpaw ka jong U Blei. Ha kata ka sngi jingbishar, ki tymmen ki bym don bniat shuh ki mih tdem ha kaba ki create bniat. Namar ka Baibl ka ong. Haleluya. Namar ba ki ïohsngew ha kata ka por ba bret ïa kita ki briew sha kata ka dujok ding ki bym don ka kyrteng jong ki ha ka kitab jong ki jingpynim. Haleluya. Ngan ym poi haduh hangta. Khubor jong nga ka long, kumno phin pynkhreh ïa ka jingrong noh. Haleluya. Haleluya. Ngan ong ïa phi shai kdar, ïa kito kiba shah rong noh, ka jingbishar kam don jaka ïa ki. Haleluya. Ym donkam jingbishar ïa kiba shah rong noh. Haleluya. Haleluya. Phi dei ban sngewthuh ïa kane. Don bun, nga kynmaw ba naduh dang khynnah mynshuwa, ki ong beit bad rit bad khraw bad pop bad hok yn bishar. Kam dei kumta. Ïa ki bang don bynta ka jingrong noh. Em. Tang kawei ka jingbishar kata ki, kam dei ka jingbishar, ka dei ka reward. Yn ai bainong. Yn bishar ïa u briew, ïa ka briew ka long mynta. Ïa kiba la kylla ba mut ynda phi leh pop tok, ka don beit ka conviction. Amen. Te phi hap ban pynkhuid. Te yn bishar sa kaei ïa phi? Haleluya. Haleluya. Lada phim shah rong noh mut ka dei ka dang don ka pop. Te ïa uta hap ban bishar. Hynrei ïa uba la shah rong noh mut um don pop ha uta u briew. Te ka mut sa bishar ïa kaei? Bishar ïa phi man ka sngi. Haleluya. Ynda phi leh tam, ka jingïatiplem ka la wan lah. Lada ka wan ka tyngkhuh ïa phi. Bad lada uta u briew, kata ka briew, lada phi thok, lada phi lamler, lada phi kren ïa kano kano, phi leh kano kano ka bym dei, lada don ba pynbeit ïa phi, phi ong em. Lada phi ong em ïa ka bym dei, lada kam ktah shuh, phi hap donkam kylla ba mut. Haleluya. Nga kren da kaba shai. Namar don bun ki briew kiba la shakri Blei, da ïohi ba la bakla, da pynbeit, ong balei phi leh kumto, me ban phi jaituh, phim ki thiah, phi ki thiah sngi mo? Em teng teng. Hynrei man ka step ki thiah sngi, phi la thok. Te mut ïa kata hap kylla ba mut. Ngan shu ai nuksa ïa kata. Haleluya. Haleluya. Namar nga ong ïa phi, lada pop ka shu dang sah ha ka por kaba phi dkut mynsiem, da lei lei phin ym ïoh ïa ka bneng. Ka bneng ka dei ka jaka jong ki riewkhuid te. Ta ka daw ka pop lada ka rit ka khraw, kajuh spelling nga ïa ong ïa phi. Spelling khlem ong. Ai dak rit noh namar ka dei ka pop ba rit. POP. Pop. Haleluya. Phin ym lah ban ong ba ka rit ka khraw. Ka pop te ka pop. Amen. Haleluya. Ta ka daw wat nym shim kabu. Wat nym shim kabu. Ta ka daw nga ong ïa phi, ïa uba la kylla kaba mut, uba la pdiang ïa U Trai, uba ïaleh tyngeh ha la ka sngi, la ki don ki jingtlot ha u briew lane ha ka briew. Hynrei lada u briew uba ïaleh hi te u janai beit. Amen. Namar um lah ban thiah ryngkat ka pop. Lada u kum leh bakla mynsngi, kum kren bakla, nga ngeit, shuwa ba un thiah un da ïasuk shuwa bad U Blei. Un da dem khohsiew, ong, A Blei, nga la kum kren tam mynne, nga la kum leh bakla mynne, Jisu map ïa nga shuwa ba ngan thiah. Ngan ïasuk bad me, bad nga da sngewthuh shuwa ba ngan thiah kaba me la map ïa nga. Haleluya. Wat nym pat thiah lada phim pat thikna kaba U Blei u la map ïa ka dei ka pop phi la leh baroh shi sngi. Ynda phi thiah la ka thiah, shu ong, A Blei map ïa ki pop jong nga, phin thiah la ka thiah noh, pending. Haleluya. Pending. U Blei um pat ong ïa phi ba un map. Lada ka mynsiem kam pat phla, kam pat palei, U Blei u dang pending. U dang kwah ba phin shong slem ban ïasuk ïa U Blei. Haleluya. Bad hadien kaba phi sngewthuh, Phi la confess, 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 confess. Phla, phla ïa kane ka pop te phi. Phi sngewthuh ka wan. Ka wan ka jingsuk, ka jingpalei, ka jingum ka mynsiem. Sa ong na, A Blei, nga ainguh ba me la map ki pop jong nga. Bad ba phi thiah, khlem don jingpynrem. Lada ka jia ka jingïarap da ka miet ruh, phi dei ka jong U Trai. Haleluya. Haleluya, wat nym shim kabu. Namar kaba ma palat ka long ïa ki bangeit, ka jingkheiñ sting bad ka jingshim kabu. Amen. Kata ka long kumno ngin pynkhreh ïa ka jingrung noh. Ka long ban ïasuk bad U Blei. Haleluya. Ïasuk kloi kloi bad U Blei. Nga ngeit phi dei ki briew, nga ruh nga dei u briew. Amen. Haleluya. Phi don la ka jong ka jingtlot, nga don la ka jong ka jingtlot. Hynrei kloi ban ïasuk bad U Blei. Bad kaba ngi kloi ban ïasuk bad U Blei, ngi long hok. Ym dei kaba ngi ong ba sarong, u tai u kam ïaleh ba hok hana. Ka mynsiem dei ka phla. Haleluya. Ka mynsiem ka phla ba la sait da ka snam U Jisu Khrist. Haleluya. Kaba ar, ka jingïasuk bad ba phi ïashun. Amen. Lada phi don bat nud ïano ïano ha ka jingim ka jong phi, da lei lei phin ym don bynta bneng. Phi lah ban shakri Blei, phi lah ban ïoh jingpynsleh. Hynrei lada kam khuid ka dohnud, da lei lei. Haleluya. Haleluya. Namar ka Baibl ong, to phin ïasuk noh bad kita kiba ïaleh bad phi. Hebru, phin da pule ka lynnong kaba 12, dkhot kaba 14 ka kren hangne. To phin ïashongsuk noh bad phin ïasuk noh bad uta uba ïaleh bad phi. Lada phi bat nud ïano ïano, lada kyndit ka jia ka jingrung noh, U Blei un ym ithuh ïa kata ka jingshakri ka jong phi. Haleluya. Nga la ong ïa phi, ka don kata kawei ka kynthei kaba shakri Blei, hynrei ka bat nud ïa u kpa, ka khlem map. Haduh kata ka sngi kaba dei kut mynsiem, ka khlem poi bneng, ka poi dujok. Haleluya. Kyndit kiba poi kita ong, kumno kane kaba pynkylla ba mut ïa nga ka dei kane? Te balei ka poi ka dujok kumne? U Jisu u ong, namar haduh ba ka poi ka dei ka jaka ruh ka khlem map ïa u kpa. Ka khlem ïasuk. Don bun ki briew sngew sarong, sngew khaiñ, sngew nga ha nga, kumta ter ter ban pyndem kaei. Mynta ka daw nga ju ong ba U Jisu ruh u ong ba bun de ki dei kiba kynriang, kiba mutlop, kiba leit psut sha ka hima jong U Blei namar ki kloi ban pyndem. Haleluya. Ki rangbah kiba don ka nam ka burom ban leit ong ïa i khynnah ba ong, map shisha, nga la bakla ïa phi. Kim eh, ki eh. Bad lada phi eh, phim don jaka pat ha bneng. Haleluya. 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 Ym don jaka. Dei na kane ka daw ka ktien ka jong U Trai ka pynkynmaw ïa ngi shaphang kane ka jingrung noh. Ngi im kine ki sngi kiba khatduh. Ngam pat kren mynno mynno shaphang kane. Bad nga da kwah ngan kren, ngan pyn-continue beit ïa kane katkum ka jingai ei ka jong U Trai. Haleluya. Shaphang ka jingrung noh, u Paul u hikai bad u sneng ïa ki bangeit ha Thessaloni. Ki bangeit ha Thessaloni ki im kata ka jingim kaba kulmar bha. Thessaloni kaba nyngkong, lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 1 haduh kaba 7, phi ïohi kaba u Paul u hikai shaphang kane ka jingjia, shaphang kata ka sngi kaba nga kren. Kaba u ong kumne. Thessaloni kaba nyngkong, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 1 haduh kaba 7, kaba ong kumne. Hynrei shaphang kita ki por bad ki aïom, ko para bangeit, phim donkam ban thoh ei ei ha phi. Namar phi hi phi ïatip biang ba kata ka sngi U Trai kan wan kumjuh kum u nongtuh mynmiet. Katba ki dang ong ka jingsuk bad ka jingsngewbha, ynda kumta ka jingjot kyndit kyndit kan ngat ha ki kum ka jingsohkhun ha ka briew kaba pun khun, bad kin ym ïoh lait shuh da lei lei. To ngi ong bad nga, kin ym ïoh lait shuh da lei lei. Hynrei ma phi, ko para bangeit, phim long ha ka jingdum ba kata ka sngi kan ïoh lap ïa phi kum u nongtuh. Naba phi long baroh ki khun ka jingshai bad ki khun ka sngi. Ngin long na, ngim long na ka jong ka miet lymne na ka jingdum. Kumta te to ngin ym ïohthiah kum kita kiwei, hynrei to ngin sharai bad ngin long adkar. Naba kita kiba ïohthiah kin ïohthiah mynmiet. Haleluia. U Paul u kren ïa kine ki bangeit ha Thessaloni ïa kine kajuh ka ktien kaba nga kren ïa kine ki sngi. Haleluia. Namar ki bangeit ïa Thessaloni ki artatien bha shaphang kane ka jingrong noh. Kumba nga la ong ïa phi, ka jingrong noh bad ka jingwan kaba arsien ka don ka jingïapher. Bad ki don kine ki bangeit ïa Thessaloni, ki dei kiba ïalam wir bha. Ki long kum ha kine ki sngi, ki don kiba la ïadie ki bri, ki da ym leit, ki da ym leh shuh kane katai kane katai, ban shu shong beit khop bad sa shu ong beit, ka la jan ka jingwan ka jong U Trai. Ha kata kata ka sngi. Phi tip, 23 tarik jong u bnai November, hadien ka jingseng Healing Conference jong ngi ka sa wai pyrthei. Don kiba ong ïa kine, phi la tip ne em ïa kata? Kita kiba ngeit ïa kata, dang mynnin ki sngi palei ki wan ban ïakynduh bad nga. Hato pastor ka dei shisha? 23 tarik November 2023 kan wai na ka pyrthei. Ma nga ong, mano ba ong ïa kata? Ong don kiba wan ïalap ha kata ka jaka, kiban ïathuh skhem ïa kata. 23 tarik jong une u bnai kan wai na ka pyrthei. Nga ong, nga te ngam tip ïa kata namar ka Baibl ka khlem ïathuh. Tang kawei nga tip ba ki dei ki sngi kiba khadduh. Haleluia. Ki long kum kine ki nong Korinth, nong Thessaloni. Ki bym trei, bym ktah shuh, ka ksiar ka ksah la ïadie lut. Ka bri ka lyngkha ka khyndew ka shyiap la ïadie lut. Sa ïa shong sha jaka, sa ïa ap ïa kita ki sngi. Ka Baibl ka ïathuh lypa ha ki sngi kiba khadduh ki jia thik kumta. Haleluia. Haleluia. Ka jia. I wan itai i longkmie thylli suda. Ym don shkor shuh. Ong, sorry, ym don jingdeng shuh, don tang ki thliew. Ong balei ïa u, la shisnem ka la ngeit ïa kata ka jingshakri. Bad ai nguh ïa U Trai mynta ka kylla ba mut biang. Haleluia. Haleluia. Nga ong ïa i kong kong, ynda la bha shibun phin ai jingphla noh. Ani ngam pat nud, ong, ngan ym ong mynta. Sngi kiba khadduh. Shibun kiei kiei. Amen. Haleluia. U Paul te u pynshai ïa kine ki nong Thessaloni. Ko para bangeit, phim donkam ban tip shaphang kata ka sngi ruh bad kata ka ïa. Namar ba U Jisu u la ïathuh lypa, ka long kum u nongtuh, u nongkat ïing. Phim tip ha kano ka sngi u wan. Ynda phin tip phin da ap. Hynrei phim don ba tip, ka kren ïa ka jingrong noh. Haleluia. Tang kata phim donkam ban tip, ko para bangeit, shaphang kita ki sngi, shaphang kita ka por. Hynrei tang kawei ka long, sharai te duwai. Amen. Katba phi nang sharai, phi nang duwai, lada ka wan kata ka sngi, long ba la kyrkhu ïa uta u briew, ïa kata ka briew. Haleluia. Haleluia. Ani ka jingsngewbang, nga sngew dik dik palat ïa kane. Lada ka sngi kaba nga nang bat ïa u microphone ka wan ka jingrong noh. Haleluia. Amen. Bad kiba ngeit nangne baroh kin ïaher lang. Haleluia. Ani ban ïakynduh ïa U Kynrad ha suiñ bneng. Haleluia. Bad ki angel, katno ka jingbang, ka jingthiang, ym don shuh kat kata ka sngi. Haleluia. Recorded ïa kine kiba shah ïehnoh. Recorded ïa kiba shah ïehnoh. Ngan ym leit jrong lane ba ka jrong. Ngan sa kren da kawei ka por ïa kane ka bynta. Ngan leit khyndiat ïa kane. Jia aïu ïa kito kiba shah ïehnoh ha ka jingrong noh? Phi kwah ban tip? Phi kwah ban tip? Jia aïu ïa kito kiba shah ïehnoh ha ka jingrong noh? Amen. Kat phi nang ïa bam ja, Kyndit kynsan ka jingrong noh shi khyllipmat la shim lah ïa u bangeit. Kat phi dang don ïa ka lyngkha kaba nga la pyni ïa phi, phi dang ïatrei lang kato. Kyndit kynsan ka jia ka jingrong noh. Kat phi dang ñiah kali, phi dang shong ha kali ban leit jingleit, kyndit kynsan la shim lah ba la rong noh. Haleluia. Jia aïu pat ïa kine kiba shah ïehnoh? Uto uba shah rong noh, nga ong ïa phi, ka jingkmen bymjukut. Haleluia. Phi sngewthuh ne em ba ïeit? Phi sngewthuh ne em? Phim kmen ïa kata ka sngi. Haleluia, ngam te ngam don pynleit, tang kawei nga ong Trai nga kmen eh. Shu mutdur ma phi. Phi dang shong shuh ha kane ka khyndew bad yn rong noh ïa phi bad la u jong u Kynrad. Haleluia. Phi donkam sa ïano? Haleluia. Phi donkam sa ïano? Namar phi don bad u Kynrad ban ju ïa praise and worship bad u Kynrad junom la junom. Ym don jingpang, ym don jingteh, ym don jingkhum, ym don jingduk, ym don jingthngan shuh. Tang ban ïaroh bad u Trai. Haleluia. Amen. Ïa kita kiba la shah rong noh ha kane ka sngi. Amen. Nga ong ïa phi, te jia aïu ïa kiba shah ïehnoh? Lada shi kmie shi khun, shi ïing shi sem phi don 10 ngut, san ngut rong noh, jia aïu ïa ki san ngut pat? Haleluia. Hato phi isynei? Haleluia. Hato U Blei u isynei ïa ki? Ïa kiba shah ïeh ïa ka jingrong noh, u isynei ïa ki? Ka la kut. Haleluia. Ka la kut. Ngan pyni ïa phi tang khyndiat eh. Ïa kito kiba shah ïeh ha ka jingrong noh. Namar ka jingrong noh ka jia shi khyllipmat. Ju khlip ki khmat la jah. Jar. Phi khlem ïohi shuh, phi wad. Hei kumto. Phi shong lang hangne shi khyllipmat. Ïa u lung phin ym ïohi shuh. Haleluia. Phi ong hei. Hei u leit hei. La leit bad u Trai. Haleluia. Bad u mehban ba ïadon lang, ba da ïadon lang leh kumno? Ka jinglynñiar, ka jingbabe, ka jingdait bniat ïa kita kiba shah ïehnoh. Kin sa realize, kin sa sngewthuh, ka dei ka jingrong noh pleng. Ka dei ka jingrong noh pleng. Ka don ka jinglynñiar, ka don ka jingpluh ki building. Haleluia. Ka don ka jingpthei, ka don ka jingumsnam. Namar ha ka jingrong noh. Haleluia. Shu buh ngan ong ïa phi te. U pilot ka nang operate ïa ka plane. Haleluia. U nang kren, ngi la poi hangta, ka long kumta, ka climate ka long kumta, ka long kumta. Kynsan rong noh. Mano shuh ban operate ïa kato? Haleluia. Katno ha spah ngut kin ïa ïap. Bad ka da hap ka plane, ym dei tang kiba shong ha plane, kiba khyndew ruh. Haleluia. U nongñiah bos. Khnang ba phin sngewthuh. Katba u nang ñiah ïa ka bos, u nang ïaid ïa ka lynti. Ngan ong kumno. Un da ïaid tang 20 speed ma kane ruh. Haleluia. Yn da rong noh ïa u nongñiah bos. Haleluia. Phi tip kin leit ïa kine ki briew. Baroh kin ïa ïam. Ar tylli ka jingïam. Ka jingïam namar ba ka jingkordit. Ka jingïam namar ka jingbabe. Balei nga khlem pynkhreh? Balei ba nga ïalehkai? Ka jingïam ka dei ka sngi. Ka jingïam kaba nga leh, balei, balei, balei nga leh mutlop, balei nga khlem pynkhreh, balei nga da khlem leh bha ha kaba nga shakri ïa U Trai. Ki ïam, ki lynñiar ha kata ka sngi jong ka jingrong noh. Ki babe ïa ka jingim. Haleluia. Phin ym ïakynduh khun shuh. Phin ym ïakynduh kpa kmie shuh. Naduh ka dei ka sngi. Ta ka daw, haba ïa long shi khun shi kti ngi kwah ba baroh kin shakri ïa U Blei. Phi lah ban ong nga ïeit ïa ki khun, ngi ïeit kumta ter, hynrei la kem kylla ba mut. Tang shipor ha khyndew phi ïadei khun. Hynrei ym lah ban ïarung lang, ka don ka khrai kaba khraw. Haleluia. Tang kiba kylla kaba mut kiba don mynta ha ka jingrong noh kita. Amen. To, ka jingrong noh ïa kita kiba, ka jingshah ïehnoh, ka jingjia ïa kita kiba shah ïehnoh ka jingbabe te. Ka long kaba khraw namar balei? Kin mad ïa ka jingjynjar ba kaba khraw. Hynñiew snem ka dei ka jingjynjar ba kaba khraw, ki ong the Great Tribulation. Ka jingjynjar ba kaba khraw. Amen. Hynñiew snem ki hap ban rung ïa kane ka jingsynshar jong u mrad khlaw. Ki hap ban shah leh kumno? Hap ban shah khrai khlieh, hap ban shah dung, hap ban shah thang, hap ban shah leh shibun kiei kiei. Ta ka daw ong uei uba lah ban shah ïa kata ka sngi. To ngan pyni ka ktien ka jong U Blei. Jeremiah ka lynnong kaba 30 dkhot kaba 7 kaba ong kumne. 30 dkhot kaba 7. Dur lanot, namar kata ka sngi ka long kaba khraw. Kumta ba ym don kano kano kaba kum ma ka. Ka long ka por jynjar u Jakob. Hynrei un ym ïoh lait im noh na ka. Oh, u Jeremiah u ong dur lanot. Kata ka sngi kaba khraw, kata ka sngi kaba kordit. Kan ym long kaba ym pat ju long mynno mynno, bad kan ym long shuh lano lano ruh ha kata ka sngi jong ka jingjynjar ba kaba khraw. Haleluya. Ïa kane ka por ki ong ka por ka jong u Jakob. Namar ba U Blei u pynkhreh ïa ki khun Israel ki bym kylla kaba mut. Haleluya. Ki bym treh ban pdiang ïa u Jisu kum u nongpynim ha ka jingim ka jong ki. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien jong U Trai. Ïa kito kiba shah ïehnoh ha ka jingrong noh, ki hap ban rung ha kane ka hynñiew snem. Peit ngan ong ïa phi. Ka jingrong noh, yn rong noh ïa ki bangeit bad ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Haleluya. Ha kata ka sngi yn rong noh ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei bad ïa kiba hok. Ha ka pyrthei ym don shuh u Mynsiem jong U Blei. Kan long biang kumba long ha ka por jong ka Old Testament. Amen. Ha ka Old Testament ki khlem ong ka ïa jong ka jingai ei. Hynrei ki ong ka ïa jong ka jingngeit bad ka ïa jong ka jingleh. Amen. Haleluya. Kiba shah ïeh ha ka jingrong noh, kiba la shah rong noh ki la don ha bneng. Amen. Haleluya. Ki pynkhreh ïa kato ka jingkhawai kaba khraw ha bneng. Haleluya. Bad kito kiba la shah ïehnoh ha ka khyndew pat de, ki hap ban rung ha kata ka jingjynjar ba mar ba rong noh, ka sdang noh ka hynñiew snem ka jingsynshar ka jong u mrad khlaw. Amen. Bad ki hap ban rung hangto, yn shah torture hangto, yn shah pynshitom, yn shah khrai khlieh, yn pynbor ban mane ka dei ka dur, yn pynbor ban mane uto u mrad khlaw. Lada phim mane, yn khrai khlieh, yn ot ka kti shiliang ne ka kjat shiliang kat kaba u mon, ym donkam ban batai hangne. Haleluya. Amen. Tang lada phi ong, lada phi kwah ban ïoh ïa ka bneng ba lada phim ïoh ha ka jingrong noh. Hynrei phi ong, nga kwah ïa u Jisu. Haleluya. Phi kylla kaba mut. Phi ong, A Blei, bha ba ngan ïap. Ngan da ïohi, ngan da ïohsngew ot shuwa ïa ka kti shiliang. Kuruk, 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 ot, ym dei da ot ka nga shu mutdur kein. Ym dei ba ot da ka wait kaba nep ha, te ka wait ba tyndaw, kuruk, kuruk, kuruk. Ani, ani, Jisu. Shu mutdur. Namar ka dei ka jaka, ka por, ka jingpynshitom. Phi rkhie. Ka dei ka por kaba kordit. Jeremiah ong, dur lanot. Haleluya. O kaba ma bad kaba triem. Leh kumno te me mane kane. Ïa kane ka dur me mane ïa une u 666. Me mane ïa une u mrad khlaw ne. Me kwah ban ïap. Da phi kwah ïa u Jisu ong, bha ba ngan ïap sngewdei kuruk kuruk. Ani, ani, ani. Ta dei martar. Ym dei shuh da ka jingaiei da ka jingleh. Dang don ka jinglait im ha kata ka hynñiew snem, nga sa kren bha kawei ka sngi kane. Te ri ym shuh da ka jingaiei. Phi hap ban shah. Yn shah beh thong ïa phi. Phi nang ïaseng, phi nang duwai ban da ki gun. Un leh katba ki kwah leh. Ki long mynta ki lehnoh ISIS phi ïohi. I kumba U Blei um don. Haleluya. Kat kaba ki kwah te. Amen. Ïa kita kiba shah ïehnoh. Te phi ong ani, ban nga ïohi uta u khun ba la ïap mynta. Ani to to, lei lei to, ngan mane noh ïa phi, la kut syndon. Namar tang 7 snem. Haleluya. Kane ka dei ka por, kam dei kaba u Soitan u don bor, ka dei ka por kaba U Blei u buh ïa ki bym ngeit. Haleluya. Haleluya. Deuteronomi ka lynnong kaba 28 ka dkhot kaba nyngkong ter ter phin pule hangto. Haduh kaba 50 katno phi lap ïa kane ka jingshisha. Blei u kular ïa ki khun Israel ïa ka jingsuk suda. Amen. Haleluya. Ynda thung tang uwei u soh mynken, mynda bha mynda roi. Lada me kohnguh ïa kane ka hukum. Te hynrei lada me ïaleh pyrshah, kan wan ka jingtim. Bad ka kumta, kumta, kumta ka jingtim ka jong U Blei ka jia kumta namar ba kim kohnguh. Amen. Ïa kita kiba shah ïehnoh, ka dei ka por kaba jynjar. Ka dei ka por jong ka jingkordit, jong ka jingïam, jong ka jinglynñiar. Kiba don ha bneng kiba la shah rong noh ki klet, lada i dei i mei i pa ne hynmen ki para ki la klet. Haleluya. Namar balei? Ka bneng ka dei ka jaka jong ka jingklet noh ïa ka jingsngewsih, ïa ka jingkhuslai, ïa ki marpyrthei baroh. Haleluya. Ka dujok ka dei ka jaka jong ka jingbabe. Shi junom shu babe beit, thlop shi thlop. Balei ngam kylla ba mut? Balei nga leh sarong? Balei nga leh kret? Haleluya. Ha kata ka snem 2010 kaba U Blei u pyni ïa nga, pynïalam ïa nga ha ka dujok ding. Ngam don por ba ngan batai ïa kata. Nga ïohi ka dei ka por jong ka jingbabe. Haleluya. Ki mut ban mareh na kawei ka jaka. Ki mut ban phet na kata ka jaka. Ki mut ban reh na ka crocodile. Poi kata ka jaka u don uwei u seiñiang. Ha! Ki rung kruk ha ka kpoh jong u seiñiang. Ym don jaka. Shi junom shu phet thong. Haleluya. Ngam dei kaba nga shu kren ïa kane, ka por ha snem 2010 U Blei u pynpaw ïa kane. Te ka daw nga shlur ba nga ïalap gospel. Haleluya. Bad ka dang sheptieng ïano ïano ruh. Namar ba nga la ïohi ïa kaei kaba kan sa jia ha kane ka sngi. Haleluya. Ha ka por kaba ngam pat sngewthuh than kumno ba ngan ïalap gospel, U Blei u pyni ïa kane. U ong ïa nga ruh kata ka por, khie, me ruh leit ban leh bha. Te ka daw nga la wan leh bha. Te ka daw phi i da ïalap nga ïalap bha. Haleluya. Haleluya. Nga da pynkhreh bha ïa ka ktien jong U Blei ruh. Amen. Ym dei tang ba nga pynkhreh pule tang ba Baibl, nga duwai. Nga wad ïa ka khmat jong U Blei. Ngam nud ïa phi lada nga khlem duwai nga kren ktien jong U Blei. Lada u Mynsiem jong U Blei pat agree ngam pat nud khlei. Haleluya. Haleluya. Hala u Mynsiem jong U Blei u ong khun kane. Bad nga kren ïa kata bad nga ju ïohi ba ka long jingkyrkhu. Amen. Haleluya. Kordit ïa kita kiba shah ïehnoh ha ka jingrong noh namar ba ki hap ban mad ïa ka jingeh, ïa ka jingjynjar kiba khraw. Ym don por ban pyni ïa phi. Shibun ki dkhot na ka ktien ka jong U Blei. Amen. Shibun ki dkhot na ka ktien jong U Blei. Ban ai dkhot Baibl imat donkam tang ha ka Bible study. Ha ka jingïalap kumne, ha ka jingkren Sunday kumne. Ym don por. Haleluya. Tang kawei pynkhreh ban pynlait na kane ka sngi kaba khraw. Sngi kaba jynjar kaba trim. Ka jingbabe. Ka jingkordit, ka jingjynjar ha ka jingim ka jong phi. Hynrei kito kiba pynshitom mynta ban wad ïa ka khmat jong U Blei, ki bym sheptieng ïano ïano, ki sheptieng beit ïa U Kynrad. U Jisu u la ïathuh lypa, wat nym sheptieng ïa kita kiba pynïap ïa ka doh jong phi, ki bym don bor ei ei ruh em ban ktah ïa ka mynsiem. Don une uwei u shakri jong U Trai ha kane ka generation, ha kane ka pateng ka jong ngi. U dang kham para shibun ïa nga. U dang tang 30 snem mynta. Um dei pat dei nangne ka jaka, u dei na kawei. Une u dei u samla uba U Trai u wan ïashem, u bud ïa uwei u pastor jong ka balang ka jong u. Ha kti ha kjat, kaei kaba u leh uta u pastor, u bud bad u da respect bha ïa une u shakri, ïa une u pastor, bad hadien ba U Blei u shim noh ïa une u pastor, ka jingpynsleh baroh ka leit ha uta. Haleluya. Ki don shibun ki senior pastor kiba la the high degree. Hynrei U Blei u peit beit ïa uba long faithful. Ka jingpynsleh ka leit hangta bad mynta u ïalap. U ong ha ka sngi kaba nga dang don ha college, ki torture ma ki dei ki Buddhist ha kata ka college, ka university kaba u pule hangta. Ki phah mane beit ha ka dur, u ong ngam mane. Ki ïuh ïa ka khlieh, ong mem mane, mem mane, ngam mane. Haleluya. Ki law lyngkhuid ïa u ruh, ong law ïa ka doh jong nga, ym lei lei, ngan ym mane. Namar i pastor, i pa jong nga, i jinghikai ïa nga, wat nym compromise ïano ïano. Haleluya. Bat ïa ka dei ka ktien. Ki law lyngkhuid, ki leh khlem raiñ ïa u ruh, u ong ngan ym len ïa u Jisu Khrist. Ki thep byndi, kin ym ai jar ïa ki taïew ruh, u khlem ïap, U Blei un ai bam ha ïing byndi. Haleluya. Bad mynta u dei uwei u khlur jong ka pyrthei. Haleluya. U dei uwei u briew uba khraw bad u ïap gospel kylleng sawdong dang tang 30 snem ka rta. Amen. Lada ngi compromise, lada ngi len beit ïa ka pyrthei, ngi shakri beit ïa U Blei. U Blei u respect ïa ki briew. Amen. Haleluya. Ngi shane pat de. Tang kren ki briew ruh. Ani lada ïa sheptieng, lada non, lada her mynsiem. Kaba ngi don jingïaseng kumne lei da wan mo. Imam nym sheptieng shuh ne. Haleluya, Blei un kyrkhu ïa phi. Haleluya. Don bun ba sheptieng. Hynrei phi sheptieng ïa u jaka ne sheptieng ïa i briew ne. Jisu u ong kim lah leh ei ei ruh em. Haleluya. Ngi sheptieng ïa utu uba don bor. Amen. Haleluya. Kordit ïa kita kiba shah ïeh ha ka jingrong noh. Ha ka snem 2011 ne katno ngam bakla. Trai pyni ïa nga kata ka sngi jong ka jingrong noh. Ha kata ka sngi jong ka jingrong noh, hana nga ruh nga shah rong lang. Haleluya, nga da subang eh. Amen. Nga thiah marwei. Hata ka jingthiah, hana ka wan kata ka jingrong noh, nga sngew da ka Trai. Wo! Kata ka jingkhot ka jong U Blei. Hana nga ïohi nangtai bluit, bluit, bluit. Ka don beit kumne te. Hynrei shu mih beit bluit shatei. Amen. Ka don kata ka jingkhot Blei. Nga ruh nga mih bluit ïa te, nga ong kata para, ani phi rama. Ha! Haleluya. Ngi ïaleh rah kti kumne hangta sa hit bneng. Haleluya. Nga ong ani sa ïoh nai kum kane. Jingsngewbang shu fresh ha kaba rah. Ka don ka kynja bor aïu ri ba push na shadien. Haleluya. Bad lada nga don sha jngai nga ïohi kita ki angel hana kata ka jingphyrnai ka bneng ba la plie bad nga ïohsngew ïa ka sur sawa. Haleluya, kata ka jingrwai kaba ngi dei rwai mynne. Sngap jingsawa ba wan na sha bneng. Jingsawa ka mut kshaid ba bun bha. Da jingangnud ki ïa rwai. Haleluya. Ki angel ki angnud ïa phi ba phin poi la ka jong ka jaka. Haleluya. Haleluya. Ha kata ka por, hana nga la poi shatei sha jrong duh. Hana la poi ne bneng. Ani hana ani nga te ngam leit shuh, hana ngam leit shuh ka khyndew. Kyndit dong ta, os. Dei man la jingthiah. Nga balei kam dei noh shisha. Da dei noh shisha. Haleluya. Haleluya. Bad ka long ha katu kajuh ka rukom. Amen. Kin ïakynduh lang. Kin ïakynduh lang. Ka jingrong noh kam dei ka jingmihpat. Ïoh phi sngewthuh bakla. Kam dei ka jingmihpat. Ka jingmihpat ka dei da kawei. Nga khlem kren ïa ka jingmihpat. Nga kren ïa ka jingrong noh ïa kiba ïeit ki jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Ta ka daw ki khun ka jong U Blei to pynkhreh. Pynkhreh. Pynkhreh ïa ka jingrong noh. Namar kine ki por ki ïa kiba khadduh. Kan ym pat kut, nga sa bteng ïa kawei ka por. Shaphang kane ka jinghikai, shaphang kane ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ngi im kine ki sngi, kine ki por, kine ki ïa kiba kum kine. Kiei kiei kiba jia baroh ki ïathuh ïa ngi ba ngi la hajan. Amen. To ngi long dik dik. Dik dik na bynta U Trai. Ban leh ïa na bynta U Blei. Haleluya. Namar um don ba tip ïa kata ka sngi, katba phi nang leh sting, phi nang ong, he he, tom lei lei, ngin sa leh bha lashai. Ha kata ka por kan lap kata ka sngi. Ta ka daw kylla kaba mut phai sha U Blei. Pynrit ïa lade. Kumba nga la ong ïa phi naduh mynne, lada ka mynsiem jong phi haduh mynta kam pat phla ba phi la ïoh jingpynim, donkam kylla kaba mut. Haleluya. Kren da kaba shai. Nga kren da kaba shai, ki khun jong U Blei. Lada phi ïohsngew bunsien bunsien ïa ka ktien jong U Blei, hynrei haduh mynta da phi thok ruh kam pat ktah, kata ka jingtip lem jong phi ka dang long normal, donkam kylla ba mut. Namar lada ka jia ka jingnoh, phim pat don jaka. Haleluya. U briew uba la kylla ba mut, ngan ïathuh shai nga ïa phi. U briew uba la kylla ba mut, uba la shim pynbaptis, uba la pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid ïa ka dohnud, ynda phi kren bakla tang shi kyntien ruh phin ym suk shuh. Khlem da ïam, khlem da ïasuk, khlem da pan map. Haleluya. Hynrei lada phim lei lei, phi pun ïa kaba sniew ruh ym lei lei, phi kren sniew ïa kiwei ruh ym lei lei, hap kylla ba mut. Haleluya. Nga ïathuh lypa ïa kata ka jingshisha. Ïoh phin sa babe ïa kata ka sngi. Haleluya. Ïoh ka jrem kai ban wan jingïaseng. Haleluya. Ne phi ong kumno ne? Ne ngi sngewtynnat ban shu wan jingïaseng? Em. U Jisu ruh u ong, lada phim kylla ba mut, phi ruh phin jot kumjuh. Amen. Haleluya. Ka ban shu ong kane ki dei ba ngeit ïa Full Gospel, Good Shepherd Full Gospel Church itynnat. Ym don meaning shu itynnat tang nabar. Haleluya. Haleluya. Namar nga ïa lade, nga ju leh ïa kane man ka miet man ka step. Nga kloi beit ba ngan ïasuk bad U Trai. Haleluya. Nga kwah beit ba ngan ïasuk bad U Blei, ngam kwah ba ngan pynmong ïa U Trai khyndiat ruh. Lada nga kum kren bakla khyndiat, U Mynsiem Bakhuid u ong, peit, me la bakla. Ha kaba nga pynrit, nga dem khohsiew, nga phla ha khmat jong U Blei, nga sngewthuh bad U Blei u la map. Haleluya. Bad haba u la map, nga shad, nga kmen. Amen. Haleluya. Ka long kumta ki khun ka jong U Blei. Bad ym shu kyrmen haw haw mo. Kumba ong u Paul sha ki nong Korinth, Korinth kaba nyngkong lynnong ba 15, dkhot ba 19, kaba u ong kumne: Lada tang ha kane ka rukom, ha kane ka jingim, phi kyrmen na U Khrist, phi long kiba kordit tam na ki briew baroh. Amen. Ka Baibl ka shai. Ta ka daw ym dei ban pynkhlaiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Haleluya. Ynda phi kwah ïa ka bneng, ïaleh tyngeh. Phim dei ban shu ïoh da kaba suk. Amen. Haleluya. Trai un kyrkhu kane ka por, te leit ban ïa ïeng lang ha kane ka khyllipmat kaba mynta.